Ngi im ha ka juk kaba khyllah bha ba ki briew ki kham ai burom, ki kham peit thuh, ki kham ai pynlong kongsan, ai jaka kham bun ïa ki briew kiba kren shibun shibun. Kren shi kren, pyrta rwai. Hynrei kaba khatduh ka shu kut ki ong ka nia shi kudang, ka kam shi kham. Te pyrkhat hi ma phi, lada ngi jied ïa ki briew ban leit sha ka ïing dorbar kiba ka nia shi kudam, ka kam pat de shi kham, hangne ha Laitlum phin ïaleh kumno? Da thngan ong Bah Pai to kren noh ïa ngi. Da suh, da thar to Bah Pai kren noh hapdeng jong ngi. Te ynda la dep kren u MLA 2 kynta 3 kynta, kata ka jingthngan jong phi ka neh ne ka leit noh? Sa kheiñ hi ma phi. Hynrei nga sngew ngi donkam ïa ki riewtrei. Ngi wan hangne phi jied ïa ngi ban perform da ka kam, da ki mat ti. Bad nga sngew sarong ban ong ha khmat jong phi kum u nongïalam, naduh ka por KSU 1991, nga la don ha ka kam paidbah 34 snem. Hooid, nga kren ha ki jingïalang kiba bun ba bun, hynrei ïa kita ki jingkren ngi pynbud pat sa da ka kam kein, ba ngin pynthikna ba ka kam ryngkat bad ka tyngam kin ïaid ryngkat ryngkat. Ngi donkam ïa kata. Hapdeng ka jingduk, ka jingthngan, ka jingsahdien, ka pang ka jia, lada ki MLA bad ki MDC ki dei tang ki nongsam nia, te tip kane ka development kaba ngi ïoh mynta ngin ïohi ne em? Ïaleit sha ïewduh sha ïakhublei. Ngam ithuh kane kaba un ïalam shano. Hynrei ma ngi te ngi leit ha katu ka sngi. Don kiba ong ai ngi pynbud ïa kita kiba la leit shuwa jong ngi. Hynrei haba ngi leit ma ngi ngi rah syndon 15 klur. Nalor ka 6 klur kaba la dep, kaba dang ïaid mynta ka jingtrei. 21 klur ka sorkar ka theh tang ha Ïewduh. Ka ïew ka bym dei ka ïew ka jong ka sorkar, ka ïew ka jong ka Hima Mylliem, hapoh ka jingpeit jong ka KHADC. Lada ngin ong kane kam dei ka jong ngi, ngim don kawei ruh ka dukan kaba dei ka jong ngi, jong ka sorkar, ka la shu kut noh kumta. Hynrei ngi ong ka Ïewduh ka dei ka pliang ja jong u Khasi, na kata ka daw 21 klur ngi leit ban ai. Namar lada ngi kren katba kren hapdeng utu u nongïew, ngin kren sngewlem, ngin ong ni isynei ïa phi ba phi ïa jih kumne, ba phi ïa ktieh. Bad ka kut noh kumta ngi ai kwai shi kyntien la dep. Te utu ba ïaid tu ïaid beit kumtu man ka sngi ha ka ktieh. Hynrei ynda la theh 21 klur te la kylla dur phi ka Ïewduh.